Kahanyo Trap Youth Council, HYC, West Castle District, mentak si palay, kilaj banya kendu yu Chief Executive Member, jong council, uba penyai sing sim, halor kejingduna karoy kapar, jong kadong katany. Habakren sekilat patai kubor, na kaleng President kaseng, uba lumlang kars imli, uletu, makajingi kendu, kaseng, yu CM, kadai halor kejingi ekipaj ba, basyong basa, hagitany bordar. Bat kejing syak keni, kitrairi trai muluk, ikikayi kapateng, hayo syalang perkaseng kadawaru bade pensange no yakijing ai no si seki barjela kanang man ailat yakitrairi man yolat man kayi hakade ke yo Special District hagani kasni la yobe kundu bari ba PNC punya singsim di balong CM jong ka KCDC te kajing ekran kajing sibun gimat kaban kong gade habade ka borda te niu kajing borda kajing kata kalong kajing duna pat ka roi kapar khantam na KCDC Dapi pai nak sarkar Assam. Kibru jungi kidan katu karni ngimla bandan hi. Kiong yathu ba ha Assam dalej menta la syai la yo kijing erap. Rai dah hai jungi pat dalej menta kumut aslam rasam ka simpor. Denak de ga benta ka jing telot jungi bru jungi rungi. Kade kata wai benta. Rai ka jing telot jungi bru jungi teng dulak kum ngop kum kata benta. Te nak jungi kren bang ong ba. Kham tam ha bordar ke deban plan ka roi wapar naga ki diru ke dewan perkat bahaya kan benta tindak jeng ilas ngatu ngomba insa sim khia kan benta lekran ru ya ka yau ke badan ha bodar kum kalangpi athiabari ba ki dan ki yau ka jing tlat ka ki CDC kalong ba tentang ki yau ki pala nadu menswa kum dan kita jing rap kum ki kompleks ba kum tata ki yau nam ta ata tindak leng jeng iru ila perkat bayar kan benta insa sim khia te ngirekran haneng ya bodar pan kum ki yau sinong kum ka tonghor kum ka nonglang senjuli berkiwe ki yau hapo jang West Castle District ki barjela kila sedang bandrung ka jingrung jong ki barjela ka pentlot no yak hi pateng jong ki bru ki jongi namar ngisi anuk sa kum yu juhur ladaki wantit yuandina Asam juhur ki laban di sifo tang kas kiloro Raider pi perkat ibru jongi ki barap mutsfo gidi ki khatsan berkum tater te kata ka pentlot na ibru ki jongi te kum tangi la karpade I ben simkhia ban mailat ban baki bar bru bana bar ki kemyo ki trading license kin wan ban di jing di hapo jong ka yau po West Castle District te nagal yang jongi ong baya kani insa simkhia te DC ka penslur tang ye ki bru ki basimat ki hima bantung ding nagi jaka jong ka KCDC hapo West Castle kum athiabari berkiwe ki jaka ki dan sibun te kumlo pi ong te ki we hindre la di pi kamle te naglen jongi ngila karpat yo CM bade banda thungding no itu ki jaka ki badan atia bari ki jaka ko bahe ba berkiwe ki benta ki badan hapo jong ka West Castle District te naglen jongi ong ba insa sim yakni ka yak benta nomor ba isu bagani ke de benta ki ba kongsan lese ba lengba ka social forestry wing jong ka KCDC insa sim kia yakni takan le yakni nam tak jing kam jong ka council nama ka jing nong council menta da perkat da di tang ya karbon da pitung ding da di tang karbon ki nong kata kalau gidon company ki basim ya kata benta te la dakum kata ka carbon credit la si kalong ka jing mentoi la KCC ka tung ding se tang na tu ka income nang turu kalong ka jing khu ya ki KCDC ti ong bakin sa sim khia kin sa perkat ya kan benta te borok ka khasi jantia ki I ba HYC West Castle ka penki ya kan ka jing yo NOC jong ki barjela ki wantrei ka post office kum ki Grand Sabak Gram Dak Sabak te ki nong sam sithi ki snong tingi iwan ban kerpat ya CM boleh nak ki di ka ailat be jirang ba snong bakin ai NOC kat ba ke kimon tang bawan ban batai tang bawan ban kerpat ki bru ban bar ki ailat nomor ba hakani ka ngala ban bru khniat hakani ka post office kidan ki fast list ki bru jongi kim la ban yo sispa mak khandai mak tigitu bayo khandai pesan mak sispa mak kidan fast list tigi de bar jela ki second list kila don gibru jongi nama kila yo rupusan persen kumta terter tila da kimyo NOC gitu ki badan fast list kini badan second list ki yo bandung ka kam te kumta nak len jongi ngila yo I ka HYC kala ai sithi haman ki snong bakar par bakinam ai NOC ndai gidan ki snong ki ba ai NOC tengi kerpat yo CM ba un sim khia ni bata nak len CM pan lakular ban sim khia bakin sa penmi ya ka order ba
baki nongsha ya kisnong baki na NOC kum ya kini si kini kedai gawe bangi ai kublai UCM boleh rap ya kini bentang KCDC Uan hakpor ba lekuk sengiap jang mai japing Uan baong ba KCDC kan sa kular hakmat jang pai ba hakmat jang ngiru ngidon lang tu pot kular ba nagaliang jang KCDC kan sa temot sirniang yang mai japing hanostoi ka ba ba nomor ba tu ka office KCDC hapo jong ka noston West Kasil District dari mait ubala lam lenti ba penyo itu ka office digin sabu gawe gadak sa jingkan mau i hang tu berkabar balai halang pi in salai nomor ka digas nong ba mai joping ula jau KSF kasar nam ta kadaba jong kari jai bentu tengi snode kita jing keren jong siam bat rei hadu mentala kumba lais nam kampat urlong lais nam sosnam tingiwan mentan nagliang setunat long ba UCM pemerintah beniat sengsim yang bah insa ngiong ya baro andrai bah insa berkat yang ni ban sanction nam ta ban tayo mot sirin yang jong mai joping ubalong nila banong mai joping ulalong MDC hadu lai pendus nam nang ta ulalong guru kum UCM hagas nam khat kendai pak prap saw hadu prap kendai te kawe ru de bru ba kipaj ba ki udai no yale nam ta ka hill state unong yalam nam ta ka ri bejak ban yelek kat ba la banom klong yo uranium hapo nya ka West Kasil District ting kermau ki tin jong mai ong ba shwa ban khlau ban klong yo uranium klong shwai ki do jam ki badan hapo ka do nut ka jonga te tu por ndu sarkar ka ken randin no banti uranium te kum yo to orang ba na e pinyo bad udai unong lam leti nam takari bejai mendu te kum ta kum boong giru teman ki bathok ba syukor yo mai jo ping ki kelon hi te ngi kerpat ru ya ka ni ka isi kepala yalam de ba ngai sing sim ba inle ya ta mata kum bai kelar ban te yang mod sir yang nam ta jong mai chaping seneng da ri ka sem ka kersya gum ta ter rei karyam tan rai hangi senrang ru ka khamduna kata kata te ngi ong ba iker ngi ajung de council ba kan perkhat spang karyam tan rai lagam no sisin sipnai lagadai ha KCDC ladai ka office jong kisim jong ki serdar tinang yang ji par iong ba insasim ta jing ai jumut jongi ban sa perkhat nam takane bar ka ba kongsan ka bangi kenduk menta kalong ba nyau phau persen ki dukan ki nong khayi bar jala ki ladon hasyalang nadu arphau senam ki baladap haduk menta tingi saudio hapo jong ka West Kasil District tang ka yo syalang ka bala syak keni no hagi bar jala kamdai ga yo bodar yum keren sepang ta yo bodar rei ka salang ka hapo jong ka West Kasil District hapadeng magadon markhap bar garu hill district te naglian jungi perkhat ba i kerpat yo CM bom desu ban isu trading license syaki bar lagi badon hasalang nang ni syakman ki bathmai ban nom rinu su ye ki barim bru kata kadai ka jing kerpat ka jungi namar larangi phai kat kum ka an ka jong ka himanong stoin sepang ka the administration of himanostoi rule arajan reu ka keren sepang in case of udikar ka keren sepang kata kong udikar umla ban syong ban sa hapo jong ka himanostoi te gumut ba ka jing keliru ya ka himanostoi balai pat ki badla ki don hasala manu ba ai no si te nakliang jong ngile persyang bane kendu yo sim jong himanostoi rei le thu ba ka jing ai no si ka dei nakirang ba snong ki don hang tu hasalang tinggal melaban keren ya kata nomor bakar hima kadon laka jong kabor tigum tangi kerpat ya CM ba un keren ke hima noston ba kinom isu su ya ke NOC syakini di barjala kenang ba nomor ngitip la kimyo NOC kimyo ya trading license nang ni tigum tan nakaliang jong CM ulong ba un saptha ya ka hima noston ba kanom ailat su ya ki NOC ba kinuan nang ba kisnong kideban yo ya ka NOC na ka hima na gitu kisnong ban yo ya ka trading license ni pat kibar jela pat ya kami dudukan ki bahaya te kumtangi kerpat ya ka yo CM ba ya ka hima noston bahkan perkhat thamai halo gani kenang ba ki produk prasam jungi ki langam ki badan hangtu kinlong ki try jong ka yo syalang kinlong ki try kinong di jing di hangtu kenang ba ka kam keruk jam lu kan ja kan yarap ha tu ka than jungi kita gede ki jing kendu